Ini ketika Batesi TV. Bat pidang pet ya kejing ya keren. Markmat bat kikirtong. Markmat baru ba Bright Starwell Marbanyang. Ukurtong uban aireng syagani ke election arajar arpulai naga 15 Maulai constituency. Ba Bright kublai bun na mentaka porjong pi ni pidiang sabahai pi syaga studio jongi. Kajing keli kebenkong kalong ba kum unong esai ain bra trai tengru kum pulit bat menta fi trai kum no hikai balai kai ke penlong pi ba pinlei rung syagani ka kam politics. Te kublish bun baju ya ga jikpriang subha ka jongpi bat kum juru ka jingkli ka daw ba hi na kalian ka jonga balai ngajiet banjam shan ka jeli politics kalong haba akini ki junya lenti ki jonga mo kum ba pila lampang na ba khamat habidi bat ka jingtrei ka jonga nga trei bun ki kam ngala experience kum u plit kum u fireman adan po fire department kum ba khat south nem hari nata ngala longru nong sai an shipor bat nanta ngatri ku assistant professor po St. Anthony's College re ha gini ki jiya lati ki jonga ki pho snem ka pin suthu ngai ka ni ka wei ba kadai ka politics ka bangila ban contribute shibun ki ke bat bangila ru ban warra ya kata ka ban long ka jingker hu na ka ta ki babun ki pai ba nong song snong om tang jo ka mulai constituency re jong ka jelahi bar ko wei mana kalian coba ini i mo bagari ke politics bangilapan wara ya kata real change apa ka imang kesalam Kamut ba phila long briu bala shempang phila yo mat I kita ki na ka jinglong pulit na ka jinglong kumnoi sai an kumnoi hikai balai fijiet ya ka seng voice of the people's party I ngimdan na kawai pat kalan namar Aswa bangan jam sekali ke jeli politics nga di briu badan ya katakan nongrim nadu kipor ki bang jinglong sama ke jonga nadu kipor ki barang khna la penhe pensannya la hikai nga nadu nayim ding ba imei bara hikai nga ban bania ka hok bara ka jing shisha bat ka jinga nanti ke jonga nadu usamarit anang la kham he bat adu menta ngalong kupa jong laimut ki khun rang bat ya kene ko nongrim bat abang apai abang apen ya ke jinglong jingman kam tam hoi habai de ba ka senchar ka khadar balai kalong gumne ka dawba hi kalong namar ba ka senchar ka khadar kum ba kalong menta kamlong shu ka bapen bat na sutu ba dei tang limba ka senchar ka khadar ka bala ban penben bat ban wara ya kata ke jingkla ban ka jingker khu na kam ta ki bubun te dina mat kadaw ka pelong ina bangan ngam syakane ke jeli politics Nrei phim don bon ki candidate na ka seng VPP ke ban yele syagani ke election but pin rung hapo ka yung dorbar thawan ka jala kumno pin wanra ai kita ki jingkela pi baju ladangi pet nai kibun ki seng ru ki balalet ashwa ni pet aga jing sedang jong ki sedang na baret bat ngiru kom ka voice of the people party kari ka party ka bathamai mo kari ka party ka bathamai taka yangi ban penyang ki kertong na baro ki nriu pho tli constituency bat sakawi rupan kalong ba kanong rem joka voice of the people party ngejong ni kani mo na kalian kejongi yang we will rather go for quality of rather than quantity mo namar belengi kwa abangi penyang ni taki kertong ki kertong ki bat subscribe bat ka ideology kejongi khnang ba wat ladang ilong tang khat pramut kibane aireng menta rela da pai ba wai wibet yangi baro khat pramut darangi poi shu kathong kan la dil pa kabur namar kombangi stu hi nakaliang ka jonga nakaliang jong party ka jongi nam taun snem arpulai kani election hi nga suthu hi bakan nang hi ka coalition government ban nakaliang ka jongi ngilong lakhre ban tur shmat bat banjudan menta kumno pan ban wara ka jingkla kat kum ibor bo pai ba un bencet hangi kum ka voice of the people party Babrai kiai kimat ki bahak mat kum u lada fi job kum MLA ki ba finonra pi nakaliang jongi kum ka voice of the people party hi mundan na kawai pat kanong rim yai ban share ban ya kani hi habang ile chu pai ba hi ngidan tang artli kanong rim kawai be ka clean politics ka banginget beritang kani hi
naka clean politics ka bangila menora ya clean governance kata kali ba khamat du ka ba arpan kadai kata ka ba ni don ya ka jinget ba ni dong kam ban penne ya ka hok jong trai muluk hang ni hapo kari ka bi ke jungi ban penne la kalong haktien ka thlit la kalong ka kop ka sem ka jungi la kalong ha ka rukom nget ka jungi kata kali ka ba khamat du kini art di kiman renang kini pan nakaliang jong ka voice of the people party ngila pan kre num slam shu agini ki kinjat si yen wara ya ka manifesto ka bangin bu ahmad jong pai ba ki kita ki promises but ki kular nakaliang jong ka voice of the people party but haju po rupan yen wara rupan ya kata ka bangi ong ka vision document ka bangi lapan kre nakaliang jong ka party baka nakaliang ka jongi kum ka VPP niyo hakini ki khatsan arpo laipo snem kumno ngin teipan kumno ngin khlepan ya kani ke jela ka be ke jungi but hakini ki haka vision document but kumjuro haka manifesto kinon shibun kiman le singinum don por banya selut kita hendrai ki ba khamat do ka ba nga ban sothu ka ba ka voice of the people party kan complete jingmut ka de kata ka ba kata ba ya ka wei pa ka wei ka longim ka baningkong kadai ka bangin plate jumut habade batka health sector namar kum ba pitip hi agini si ki bamta mo habadon bapang bastom kamtam lele habangi dei ban penkit iki ban admit iki sipo hostel ni suthu lemdang idon ka pisa ka babun mo ka pisa ka babun ki babun na preng jongi kinumnut banun sipo hostel kadaw ba ai kalong ba na kalian jong ka government kat kum ka jingi kat kum ka jingi ke jonga kila feel yo pai ba habidi ban ai ya kata kalat jing sumar yo bubun upai ba kamtam upai ba ubaduk hakani ka jela ka ba ke jungi bat ka ba arpan ka bang skwa banora ane kadai ka puli ka puthi ka bangi na kalian ka jungi ni sokhya do kata ta naman ngai ladi ko mun kai ngasuthu habang apet habidi bat ka puli ka puthi ke jungi nadu basdang nadu ka school level high secondary hadu ka degree level independent nadu ki policy jong ka government hoi ladang ipet ka policy kane ka government ka wara eta ka education policy ka silong on paper ndrei habangi wat pat habangi pet pat at the ground level kam dan gono ka bantei ka ban pen khlan habide ka puli puthi hangne ka jala ka jui but sako wai pan kaman ho ni krani ka policy ndrei sako wai pan ka bakta bahaya uduk usuk ngai si ki bamta ka failure jong ka government ban pen biang habide bat ki school sarkar mo ki school sarkar ki bun ki don ndrei ka basosi abangi pet ki school sarkar bun kim tre ban pha i khun se ki school sarkar balai lada duk sans pa baduk ru ndai ki le stom ban pha i khun ki ki private school kada ba i kalong namar balai kim tre ban pha namar kambiang kam tam le ngi i recipe badan hapo ka media mo i ju i kumno ling bagi media report ki don ki jaka shnong kendong ki school ki ba shnong kendong ha ka por lior hap ai sti namar ki classroom ki joki no kan song ka pe te kumno ngin kme lenti kala ban ye ki yang ki baduk kimban si ban pha ki school ya ki khon ki joki shasor kimban si ban pha ki school ya ki khon ki joki ha ki school private wat lada ka rem kata ba te sako wai pat ka banga juban ba kat sabanga le kam tam po election campaign ki jonga po mulai ngajupan kan ma kini ngong kan ma ha ki por ki banga ngalit school men chwa kan ma ka kot ka ju lada ki hinmen ki ban kong ki puli hadu para bakat du da kaju ka kot ni puli lai no stang la kala job ni hap thit da we ndai no da kaju ndai gini si bam ta fin labba ka kot jan man law snen nga don ki khun lai gut malaw snen ni hap ban keleng be ka kot bari ka long ta teng nga na keleng ka jong nga i ba ka government menta kam perkhat chu yu pai ba kam perkhat chu ya ka jing e jong pai ba ndai imat kala perkhat kumno ban yarap ya kita ki balik business kot kata diga ki artli ngaskwa ban wara mo ki mat ki baka voice of the people kan pledgement ka way ka health mar ka way pat ka education hamaulai constituency lei kidang don shibun ki jing duna haki way ki liang ki jing kanrandin haka leit kawan haka liang ka sport haka liang ka yok kam yok jam jo ki samla pila ban halor kita do oh larangi pai ngaju om agini singi habang ayat mo nam ta ka jing pikre ka jonga nam ta ka election ban pa ne ka jing kishan na baro ki pa nang sunong jong sunong mulai te habang arung
nakawe kisnong sakawe pan habang arung nakawe ki yang sakawe pan de kadi ki shisha habang ai kendo ya wei urang ba beladon ki khun ka kerta ka ju ka belarang ba ba habang arung hagi yang ju ong yang akem ni ong ba bright ong ken mau nadu kasien ka badingkong ka ba wan ban yu ka jat kisnong mulai ban wan shong school ban shong wai apo kisnong mulai ong ken mau nadu tu por hadu menta wong rangkit bahar sa rangkit bahar no kabomot dang hap yalik tong dang hap pelut ya kapor kababun ka jongki hakaban lit tong te abang apai nga jong ka snong mulai mo la ka ta posnem ka jala ka jui kala ya san poi tli kisnem ndai abang apai ka mulai constancy hadu menta mene larangi pai ka jinge ka ba khamat upat ba hi ubabun ba khamtam bon rieng ka baduk ka dehi ka bat kalinti kesengkian kabakat bangi pai hadu entam ne kadang long ta nalot kata pat ko ong mapi mo kasnong mulai kam disu kasnong kaba kabarit kadai kasnong kaba he ngajuang kini in terms of area habidi ba kajing he jong kajaka half of Shillong jan marsh teng kadai kamulai bat kalong abangi petru ya ka population jong kamulai kalong mixed kidan kini ki benta ki ba kham sheneng no la kham long sur đây nangi pet pai ti ki benta ki snong ki bakham sati sarumpan ki babun na preng joki ki im ha kariang bakari snong mulai kalau ko bahe ka population banga juong makum ka snong mulai hajing sha kadai ka wei ni ki snong no ka ban provide ya kata ka human resource ha ki babun kilian ki kam ki jam namta om tang ka snong mulai ndai sigi wei ki babun pat ki benta jong ka sor shlong bat sigi wei ki bentaru te hendoi na kalian ka jong ngasu ya kani mo nakaliang jong kita kibangi legit iki bakin nyalam nanti ya kasnong mulai no ladei ban pet perman hawidi bat ka kini ki samna ki babun kasnong mulai kumdo ban yalam miki no kumdo ban warna ya kita ki companies ki bakhame hapo kasnong mulai kanang bakan lo jingkerku ya ki samna ki bawat kam wat jam hapo kasnong mulai ka jungi bat kasnong mulai ro ki kasnong ka bala pemi sibun ki sports person mo haki benta ki babun ndrei bli tang kasno mulai ndrei abangi pai pat kani ka long salangsar ka jala ka jungi na sosi benong ba mo ka sarkar ka wei hedien ka wei kam shem na plet jimut nam ta ki samla ki jungi ki badani ki sap ki phong habeli ba ka sports ngi i hoi ka sarkar ka jungi ka pelong ya ka North East Olympic Games mo ka plut ki po klur hangai ong kam to jimut ban plut ha ka rong phong lada ya kita ki sports person pat phimla ban penbiang la kalong ka infrastructure la kalong hagi babun ki khat habagi khana samla ki juni ki let ban yale ban represent ya ka state shabar ki hablut na plala jong ka baile ka baiwan ka baibam ka baidi ka baisa na kalian ka jong onga da ka government kalong serious kan penbiang shwa ya kita mo infrastructure bat kumju rupan habidi berkali kawan jong ki sports person te nakalian ka jonga hi ong bat nakalian jonga voice of the people party kita harus bidi kimat ki bahmat balangi yo benta badan kapur ngin pelet jimun kumno ban kentiu ya ki kon samla jongi om tang hamulai constituency and reh ka jalahi barokoi pi ong spang ka clean politics san phoi tlis nem gila telun ha ka jinglong jala ba pura jong ka meglaya kim don kata ka jingkiu kumbang ui om tang ha ko constituency jong pin reha ka jelahi brokwe long ubaduk unang duk beruspa unang ruspa ke ke bo pidon man ong halor kata kumnu pin penkelai kata pigi breu ki jukli yanga antrai ki keliru ya ka voice of the people party bat ngarakan maui nadu kasien ka baningkong abang yan mo ban jam sakni ka jili politics halo kan ekonorim bani kun juga election klaim bisa ki babun ki ong kababla banong ta mo namarakat kum ka jing stu tu ki ong ba habai kun election kamut kadibit takabor bisa ben klaim bisa kamut mla tenga ong ki mo nei ki jing e ki bangi ma ha ka emlang ka salang ka jing kum ong mapi kam dei etang snong mulai nei lagi pet hi ka jalahi baru oi ka sakut kam kiu ndai tang bangi sakut haju ndai teng i ba kila ngila randin hagi babun ki benta te ka daw ba hi kadai kata mo haba ka politics si kladai
dak pisa ban poi su ka thong te ka wara e ka jing her ki bubun ki benta bat habangi pet habangi ong bangi jit e ki ke emle mo ngila kut no ngila i no tang mar ong ba ngan ye kun election mo ngila i no e kurtong om ko mu legislator ngila i ukum u distributor te kata kapen her ya ka jela ka jungi hibar away rei na kalian jong voice of the people party na kalian jonga yang scam mo namar ngi su thu hi darangi kwa ban wara e ka jengla ha ne ka jela ka jungi ka dei tang lemba ka ne ka dei kalenti mo tang lemba ka clean politics klam ka clean politics nginam na dalilelu ban wara ya ka jengla apo ka jela ka jungi Piong baga jing bun breu hamolai. Kadai ru om bagi dei ki breu ki ba dei try na molai. Rega ding wan buhai jong ki breu na nong kendong ban wan kamai jak po hasno molai. Kumnu ba pin le ba pin play no rakwe kalat kelenti gitu ki ba wan ban buhai na sabar bakin la ban trei ha la kisnong jong ki ban yo ya ka kamai gaji. Kata kerja jing sisa mo kini ka urban migration kerja kam dei tang hapo kani ka jela ka juni mo ndei ya tang snong molai dei dangi pet hapo ka sorslong hi bar oi ki babun na ki nong kendong ki wan ban buhai snong hapo sor te ngang si i tang ini ka wei mo balai pini i ha ka jela ka juni ki babun kim ko asu ban rep mo kim ko asu ban rep kadau ba abang ya keren ya kata hi kalong ba na kalian jong government hala pet la kata husnem kum ka jela nglayan Ngai ngai i ba na kalian jong government ka jongi kam long serious bar kam kwa hiru ban kentiu habai de bar ka kamret hapo kani ka jela ka jongi don ka potential ngamong bangim don ka potential hagi babun ki banta ngai ka ba sosi ka long ba mo yo nong rap mo ngilendat unong rap udong kam ya ka jingaram nado ka por ka ba sedang ban bet yo sembai hado ka por ba undi ya ki mar ka jongi bulet bandi hapo yo de hagi jinga nanti unong rap nado ka ba sedang ban rap hado ba unda khet ban le di mo ngai i ba kata ka interference na kalian jong government mo ban yarap ya ki nong rap hagi babun ki banta kam don tede ni ma tao hagi nong kenong ki babun lada ki rap ru ki rap tangkat to ni por hag khaddo on da lawan shasor kim tre su ban lechte namar ki wat pat ki lat ki lenti kumno banyak kamai hang ni apo sor ko jumi dia kata ru kalong apo mulai kadai ke jisya ko mo pi apo mulai ki babun ki bawan bu hai snong na ki snong ki ba bun ki babun te ngimdon issue e ru em ya kata mo kalong tai te hoat na kalian jong ka voice of people party nantrai ki ta ki mat ki bangin ya keren mo ngindum keren ya ke development ka banlong urban centric mo ka bandai tang apo ki jakasur re na kalian jong voice of the people party ngin persyang mo ladangi wan hakabor gidon mata hakabor ban numpelong urban centric hawi di bag development dei ban kendroi om tang hai kap kisor ndai hai kapsor bat wat hai jaka nong kendong Kani ka rep karyang hapo jela jongi kumbangi yu hi kala nang hier. Bonu briru ula pai no saka kam thangrenga saka ei. Ka ei ka papanlong ya kani kata lain no ka fi ka kamdon kata ka clean governance, clean politics. Kadai ka ei ka papan kelai kata namar ba sosisin ban biang ba sanpuai sinem ngila telun kum ka jela pura nrei kam kio. Balai pi dei na kata-kata ko ngas ong pi mo wi habangi jit ya kita ki nong yalam ke jongi mo habangi jit yo MLA mo habangi MLA member of the legislative assembly ni sutu deu legislator habangi jit yaki kamut ngi jit yaki hangtei bakin warra yaki an ki ban pen mentoy mo la kalong nong rap la kalong u khnap puli la kalong u nong bela la kalong ununur mo uwe puwe nong sosnong te ban wara kata kabut pi uni unong thau an ubangi ngi nge hab ban jiet u do tau bre u baso thu ya ka e ka shon jong pa ba bat aba ulen hang te po assembly ka kam ka ba khamat du jong amali kalong ban wara ya ketiki an ki ban long ka jing mentoy ya uwe puwe nong sosnong kumba piora ang ne kamat awi de kinong rap ka e ka an narangi pai hawi di bergejala ke sini kam don ka an mo ka an ka ban yarap ya kita ki nongrep
kumang ong do mene mo nadu kapur bagi sedang menrep hadu bagi dedi ya ki mar ki mata ki jongki ka ba sosi ka long ba mo kan mau iwi na ki candidate ki jongi ki ba wan na ka constituency ki ba bun ki nongrep ka wi na ka meeting ka wi la kren yong kli using ong ka no pia di menta si ke jibab ki ong ba arspa shi mon an la kaim long san ka shikilo hakata ka klip mat hi ifun shane shasor shilong hagi jaka ba de jur ikli to sing yong pia di ka no shikilo ke di shispa sau po shikilo perkat unong rep something ka shikilo kat ban po hiyo shispa sau po shispa san po shikilo balai namar balai ka sorkar ka juni kam perkat bat kip china wara ti ka an mau ka an bante lakam bat ban lo ka jimen toy na ka bentakin nong rep bala dari badon ki an ki ban yada yo nong rep kan ngets kem ba nong rep jongi nong rep ba ruspa bat mlai tang ba ruspa nên penseluruh ya ki khun kiti ki joki bakin rep ma kum bakalong larangi pen sa po kum sa po Punjab ma balik nong rep kilang ruspa mari yo ya ka state government sate ya ba perkhat na ka mata ka jing bha ka jing kiu jong ki nong rep namar ki sutho ba nong rep hi de butlum jong ka jala hi par ko we larangi pen kum ka jala me galya ka jong iru om duna ya ka nyopo persen idang de ki nong rep Nrei unong repan usak knat kaca balen tede na matala na kalian ka jongi gidon ya ka jing tu kumno bat kentiu ya ki nong rep akan ka jala ka ya ka jongi menta ngini phai biang shaka constituency jong phi kidon ki kartong ki balak ham tibet hagaliang banyele election uai na ki ta ki kartong balong challenge ya phi kum ka seng voice of the people's party pat kum u nong yele kum kartong phi ba nga nakalian ka jonga nai ngami i ya ki nu ki kartong ni ran nyomot ki kartong mo ngami i ba ki de ki ta ki challenge na ka mata ka jonga namar ma manga hi ha ba ngami shakamat bani kun ka election dai ngami kun ba ki kartong kini ki rewot ki we pat ki kartong ki ba yami menta bani kun na po mulai constituency rewot ki we pat nyomot bat nga ngami ka challenge ka jonga kalong upat ba namar balai ha ka bakat du hi udi upat ba uban rai mo yano wi bet baka ka kamram ka jonga ka de ka responsibility ka jonga bangan pai supat ba ban pensu yu baki dong kam banjit yana kum tau nong mi khamat ka joki namar balai nga sotu nga don ya kata capacity ban long unong tau ai mo ki wi la si gila nong haga politics ki don kita tactics ki balai kunjat kumno ba pinjok ke election ri na kalian ka jonga hingam don na boy pat ka tactics ka de bitang kanin mo habanya supat ba ban pensu upat ba ling ba ki sintur ki jumi abangi kren barngai skema bangi kren halo ka nongrem upat ba usutu ba upat ba hi unwara ya ka jingkala haka snong mulai constituency bat unsutu kumno banjit ya kita ki nong mi khmat mo ki ban ka mulai constituency hakani ka kenti ka pamata ngadon ka jingkermen bahkan kanwara ya kajingkala daga bangi sei yau ta unong tau an uba shisha mo bakasnong mulai kan susarong habaki sei ya ki bakum kita habakin let apo kayeng dorbar tau an kin pendap hok ya kam kumbo pai ba ula bencet iki ban let hang te ban yatai ban ra ya kajing jong om tang jong ka consensi re jong ka jala hi baro ko we ban yatai rum le ban yatai daga tien ka bam sutu ban syukran bid du teng ko bangi po assembly dengan nek ban keren da kajing start kajing sempang da kajing slur mo kanang bangi la banura ya ketigian ki ban long kajing mentoy ba kajing ada om tang action mulai ndai ya ka constituency hi baru oi babrai kaseng sang partai VPP ka wanra kala thawi history hagaba nyu i ba jaka ba kurtong nai pisa ki wan lagi pai ba ki wan ai ka bai kan show Pim don kata ka jing si ba ka jing nomor ngitip ba ka jing the pisa hak por election ka he ba Pim don kata ka jing tim ba unu kurtong laban jom tang nomor bo klan ban the pisa shagi nong vote pi ka daw ba jong ka jing mi jong ka voice of the people party ru kalong ban challenge ya kata ka bangilama baro shikata mo kam tam lele ni ki khatsan ar posnem ki blalet no ni kumu ka bor pisa ka tre bor ba hagani ka hagi aman mak election jong ka jela ka jongi nrei ni na kalian ka jongi ni la ong mo
Nado ko to ski ke bangi form ya ka party ke jungi kumba system tam menchwa ngila declare mo mangila ong ba nakaliang jo voice of the people party hi kami chmat jong pai ba bangi ong ba ka ji khun hakane ka election apply mata kan dei hapling tagi party ke ba respa bat kane ka party ke jungi ka party ke beduk ka pamdan ye bat ngile jo pai ba ru halot kata nong rim bangim to ye nakaliang ke jungi mo hoi gibre gila ron kami ka pisah henry nga tu habang ya serum seneng hagini kisi ki bamta bat kamtam nga tu apo molai consensi mo baki pat ba manta yim dei shu ki pat ba ki bapi ki tu bat ki tu ru kumdo banjir bat ngadon ke jinget ke bas kem baka pisa hagani ke kenti ke bamta kan num tre kam hapo molai bat kumjuru syakita ki consensi ki bangiyo ban pentre ban penyeng ya ki kertong ke jingi bat ngimdon ke jing tim nakalian ke jonga nakalian jo voice of the people party ngimdon ke jing tim ki wei gila ban the ngim don ye ko bong ma pi mo ndai ki wei man ki wan ban contribute mar boleh ki so ya kan ke party ko bakari ke party ke jungki ki so ba ngiru ikwa ban jodan batalang ban yarap ban kentiu ban kersiu ya kan ka riba ke jela ke jungi nama kata dah nakalian ke jungi ngim don jing artatien asene apa ba upai ba jok sedang mulai un yalam nanti akan ke kenti ke banta kumno ken say yo nong yalam uban long tau nong lam nanti om tang ya ka konsensi Henry ya ka jelahi barkoi ba Bright Star Well Marbanyang kublai sibon na benta ka porjopi kermen ba pin long way na ba wan ra ya kata ka clean politics sapo ka jela jungi ba pin kenjo sya kata ka thong jupi kublai sibon kublai